Ka form te nga la ïoh hynrei ban ïakynduh ïa u principal pat ngam ïoh te kane kan shong dor 200 bad ka bai kali 200, 400 nga la bam mynta sngi. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. Hello, good morning guys. Nga pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei ha kane ka daily vlog jong nga mynta ka sngi. Te mynta nga la shu mih kyrkieh kyrkieh ban leit ha Nongpoh namar ba nga leit ïa shim ïa ka form na college, nangta pat ngan leit ïakynduh bad i principal khyndiat. Te nangta pat nga leit sha Nongpoh. Principal Shillong la jingwan ni ba. Ka la biang photo na. Ïa khleh sanitizer hangto shuwa ban rung ha college. Te ka counter te ki plie mynta sngi tang ba u principal um pat wan ra. Te ngan ap sa shipang. Ngan leit shim shuwa ïa ka form. Total katno poi ka fee? Ki thoh fee? Ka form te nga la ïoh hynrei ban ïakynduh ïa u principal pat ngam ïoh te kane kan shong dor 200 bad ka bai kali 200, 400 nga la bam mynta sngi. Te u principal da u dang slem, te ngam ap shuh re mynta ka sngi, ngan sa wan ïakynduh ha ka por wan submit form. Te ki ong ba u wan slem te ngam lah shuh ban ap, te ngan leit noh sha Nongpoh mynta mo. Te ka jingshit ka sngi mynta sngi te nga la ïa wai bai auto ruh ngam don re mynta sngi. Te ngan sa ïaid na kjat beit direct nangne haduh ha Nongpoh. Ym lei lei re mo nongkyndong da ba juk mlien kumne da. Hello, mynta nga dang poi ha pharmacy. Ka dang jngai sa 5 kilometer, 6 kilometer. Nga la jan poi sa shipang. Phi i te ka ïing kaba liang te, kata kaba don hangtei. Te nga hap ïaid haduh hangtei. Ka dang jngai sa 10 kilometer re. Nga te ngan sngew kumba ka don na shiliang sha shiliang duriaw. Ha? Ïa sa shipang nga la poi hi namar nongkyndong kham speed ïaid sa ka kwai por shit sngi. Ka jingshit sngi te phi la jan poi kumba shiteng bneng eh. Ka jingshit. Ko la shah shuh re te. Sa shipang ngan ïaid te nga la jan poi hi. Kumba sa 5 minit eh. Ha, nga la jan poi, nga la jan poi sa shipang eh kumto nga la poi hi, nga la jan poi hangne ha police station. Ta nga la jan poi. Ha ha. Ta nga la poi ngan leit shuwa ha Miracle khyndiat. Nga la ïoh katu ka kam nga wan mynta la ar lai. Oi. Ka dang shleh vlog leh. Ka dang shoot vlog. Ta nga ïakynduh ïa i Hedi Groi. Ta balei same ta. Ha? Ta. Oh, nga balei itu, ïoh. Sngewkmen ba mynta ka sngi ki kam ki jam baroh ki ïaid lut bha. Ym don ba thut ba wit ba wa, kaba wit ka dei tang kaba ngam ïoh ban ïakynduh bad i principal hapoh college. Tang kato hi, tang ba ym lei lei re kato. Ngan sa leit ïakynduh i hadien ki sngi da nga la khlad por. Te nga dang shu poi hangto, nga la shong hapoh taxi, ka jingkieng khlieh, ka jingbuaid kali haduh bym lah ban batai. Namar shong taxi tang tang kumto sha kieng khlieh da la wan, dang shu mih na kali, da la poi ha ïing da sngew kieng khlieh. Namar kane baroh ka dei kata ka jingbuaid shong kali mo. Te lada don kito kiba shait buaid kali, sngewbha sa comment. Te nga dang shu dep shong thai shiphang. Te ban shu pynsep ei ka por ba ha ka shong thai, te ngan shu pynkhuid kane ki jaka kiba don hangne, namar ki la jrong kine ki phlang, te ngan shu rap malu mala badum badam. Ka wait nga bat naduh mynne ha kti. Tang ba ngam sngew re kum ban prat da ka wait. Nga sngew kumba prat da ka ding ne ka siej ne kaei kaei. Namar ka wait ruh kaba la nep palat sha phi. La dei ban ïoh award kane ka wait. Ngam lap ruh. Ruh, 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 ruh. Te samsai ym pat dep ruh mynta, te ngan edit direct noh ki video. Te nada pat da nga la upload pat da ngan sa leit sum. Te ïa la sa ka network ka kham bit bha mynta ka miet. Te ngan edit shuwa ka video mynta, te nada pat da ngan upload, ngan sum, ngan thiah noh, te ngan pynkut noh ïa kane ka vlog jong nga mynta hangne hi. Te ngin sa kynduh ïa phi lashai ka sngi, te lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, sngewbha sa like, sa share, sa subscribe ruh kumjuh lada phi dang shu poi thymmai ha kane ka channel jong P Production. Te ngin sa kynduh ïa phi lashai ka 25 tarik, te good night.